Ngi pediang sobhai phi sha kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan la sha phi ya ki jing ya kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka koi ka kya. Kublai phi baro sa sisian pat ha kanika janmit naga Doordarshan kendra Shillong ngi pediang sobhai phi sha kanika program Health Essentials. Te menta ka janmit ngi don rengkat bat ngi I Dr. N.M. Shilla ibade I retired gynecologist juga Ganesh Das Hospital but I Dr. B.D. Cruz ibade I nodal officer IEC COVID-19 but menta ka sngi ke jingi kren kan long hi ha kani ka phang ka badang thanam ha menta kabadang ya ka jingsitom kanika COVID-19 nani kata ka Khlam jong uni u knyang jingpang coronavirus badang ya sikiba bon kiri hapok kanika ka prathai but ngindang e bitang hi banya kren halor uni COVID-19 te ho ka pendap e jingmut ji perkhat jungi te sibon ki jingkeli ki ba ngi kwa bantip ngi kwa ban yo jingshai ngi kwa bantip ki kendon jingyada ki e bingi de banle ki la jing sumar ayu bade ban shim barkum ta ter te ngi shim ya kanika kabun na kanika kendra banwanra ya kanika jing penshai shapi badmenta ka sngi ngi kwa ban khamban ho oi ngi kren shaphang une u COVID-19 lani uta u coronavirus ka jingta jung u ka met jungi bad ngin khamban ru halor ki jing sumar ya ki kenthai ki ba armet hapdeng jong jing don jong kanika COVID-19 te hasho bangin le ekatangin ya phai sha khendiat sha kini ki clippings. Pregnancy is a special time full of excitement and anticipation. But for expectant mothers facing the outbreak of the coronavirus disease, fear, anxiety and uncertainty are clouding this otherwise happy time. With the government issuing an advisory wherein pregnant women are asked not to venture into public places, expectant mothers are seen having numerous questions such as: is it safe to continue prenatal checkups? If I have coronavirus disease, will I pass it to my baby? What can I do to protect my newborn from the COVID-19 virus? Can I safely breastfeed my baby? Pregnancy affects every system in a woman's body. Changes in hormone levels and immune system function can make one more vulnerable to infections and serious complications. This means that they might not be able to fight off the coronavirus effectively than someone who is not pregnant. It may also increase the risk of severe symptoms such as pneumonia. Pneumonia affects lung function, and since the developing baby relies on the mother for oxygen, poorly functioning lungs in the mother will affect how much oxygen the baby gets. However, there is still a lot we do not know about the effect of the coronavirus on a developing baby. For example, whether it can infect the baby while it is still in the womb, the risk of transmission at birth, and the effects of COVID-19 on the placenta. The placenta is an organ which develops during pregnancy and provides the baby with oxygen and nutrients, as well as protecting the fetus from infections. COVID-19 is a new virus, and scientists are only beginning to understand how it attacks the body. Given that we are not yet sure how the virus affects pregnancy, it is recommended that pregnant women practice the following physical distancing measures. Avoid contact with anyone displaying symptoms of coronavirus disease. Avoid public transport when possible. Work from home where possible. Avoid large and small gatherings in public spaces, particularly in closed or confined spaces.
Avoid physical gatherings with friends and family. Use telephone, texting, or online services to contact your midwife, obstetrician, and other essential services. Additional protective measures include frequent hand washing with soap and water, regular cleaning and disinfection of frequently touched surfaces at home, self-monitoring of any signs or symptoms consistent with COVID-19, and seeking early care from a healthcare provider. Ti hadian bapilayu I kito ki clippings kendiat syapang ki kentai ki ba armet bat komno kan jalada ki yo ya uni uknyang jingpang coronavirus ti menta shushu ba in kam skotho kam shai halor kani nginya phai shika studio ke jongi bat ngashim ni ka kabu ban pediang sobha ya I Dr. Shilla bat ya I Dr. D Cruz kanang bangin yo banya kren kani ka phang te Dr. ngakwa ban phasha shapi I Dr. D Cruz pidon hapo kanika pilong nodal officer jong kanika IEC COVID-19 hapo ka state jong ka Meghalaya te khandiat pin batay ho wat lang ilayo ban batay nag ka por sa ka polling ba kanika program handing ikwa ban pen kan mau biang ya ki parlo ki bapet ue uni u coronavirus Publish bun kong quadri te ningkong Pensyaj pang uni coronavirus mo uni coronavirus udah kinyang jingpang kiberet bah kibangim labani I deki kempat jengi bangi pet ki virus kidan bunjat kinyang jingpang kidan ki bakteria kidan ki virus kidan ki parasite ti uni coronavirus uhap kita kinyang jingpang ki bangi khot ki virus ti kini ki coronavirus ki shet kta ikaniga respiratory tract infection mong yang yo ki brio ki yo ikaniga ki jing shet ki jerho kamat gede ikaniga respiration kan ti bunjat ki kini ki coronavirus mensyar ngila yo sngo monika SARS nang tang ngila ju yo sngo lu kani ka Middle East respiratory syndrome taru ngila juan ti menta pa de ngi yo suni pa de bangi ong COVID-19 ubas dang na ni na Wuhan na po China house banai December na arhajar khat khandai tung isdang ban I termon takadagi khot u COVID-19 ti uni ru khyang jingpang udai ubakta ya kani ka jingring penhiar musim nang taki beliau kita yo kini insai kran Jepang kita ki dak kishen hadian tendeu kta bet ya kanika lungba kanika jingring penhiar mesin jingi kanika respiration buat kanika jingring penhiar mesin publish bun doktor ti mentangan phai pat si I Dr. Shilla ho ko mangala ong apiana shwa I retired gynecologist ti kum tanga kwa hi ban phai si ban kli Jepang kumno ki kenthai pat ki ba armet ngitip kidon hapdeng gijing sngo mo ki sngo artatin le hospital ne ne kumno man smart hatu new virus hadu kan no ula ban long ba man saw ke ni kan thei ba armet kublei ko ngakwa ban pensyai biang ni ba kumbai ong I Dr. D Cruz ba uni u covid khat khandai virus ude ba thamai ti bangin ong thit bangi la poi hau ta kaput bangi la tip lut bal khoi chpang ni virus ni pat la ban ong namal ba udu barang thamai ti ki studies ki dang ya bat ki jingpuli ki dang ya ter bangin tip ti kena chpang ni covid khat khandai udu kyang jingpang bukum no spread kum no udon ka no jaj kita ki covid khat khandai ki types nang ta ukta kum no menta bangi kren chpang gi long kami ukta hakunu kuru kami ki nong kha nong pun nang ta kum ta ki dang bun ki studies ki berang ya dai hendai ya mentahi ki ong ba kejing almet jong ikan thai nei hoi ke ilong at risk ikam koloi le se banyo mo ki nu ni ja jingpang li yun hendai kham tam yu covid khat khandai ki ong da don ek ta study ban ong ba tang ba pi almet means la long very sure pin yo bet le him expose yele dia le ni phim ne chaka bi don kita ki khnyang jingpang ro dai hendrei ka shudai ba ki ong man hajing shaba ki khamduna ki ni ki ba yo yu covid infection manta namal ba bun ki long kimi kim da khamli jingle ki kham shong khop hayeng ki pet ya ki ka sam da sai ki khamduna kan ki kesaki katahi ngi asngoleng ba kani ka lockdown ru ngi iba mo lakhang bat la yai ban hi ba ki vitamin bat ki kan thei ba armet bat ki khulung ki ba kong san ha ba kin shong hi yeng man yada na ka jing yo uni u phyang jingpang
Ti tang doktor ba sakwe hendet ngas kwa ban ba bengi ong kum ta pa der kam de pa der ba tang ba pi armat phim long shu ban mi te shabar kam tam ngin da pa ki discussion ba kam hadian ba pi de hi ban mi ban lej pat nam ta ban wat ya ke jing ko jing khia pa der ru yong ye kam tam ha pot pi armat ke kan dei Hindi pa manong mantiyan tong ngin sanang yo banyak beteng kejing keren halor kata. Te minta Dr. Di Cruz ngi sotho ngi ba uni punyang jingpang mo ula ban ya bit iwe ibrio. Bila ban pensyai doktor halor ha kan nu kerukom u ya bit. Tasya bangin poin ni kong in ya pet kan dia traki jing kini ki sign symptoms mo ki kumno bangin tip kan kumno ki dak kishin kan jangan ni jing pang kana bangin tip ada kumno ba u ya bet nei te ke ba ningkong ini ki dak kishin jangan jing pang ki long kan ni ka jing shit ki brio kin yo pui bla rung kunyang jing pang ka met kin yo ka jing shit te ke ba ar pada ka di kan ni jing jurho nang tu pada ka balai ngi ong ki la ban set rendang nang ta ki mi en mut mo kam mi en mut bham tu long ko ma byong khlie tha khlie nang ta kin snu tulat tila da kita kin dang dang hakanika respiratory tract ba hajrong yang upper respiratory tract mo dang jang ki khmut kin ki klio khmut lan ni hang ni pa upodat dia nang ta ka da tu ko por kan mat ka jing sa priang mo ko ban ya bet ki briu kalong leng ba kanika jing sen ria ma ka jing jurho mat ka ta kan ti hadian pa dia la da unu ku jang jepang la rung kham sat rung pa dia sekitar dan la rung sekitar pa dia ki briu kin sayok kan ni ka jing kin that kan ni ka jing ring penhiar men sim ki yo kan ni pneumonia mo ki atrai ki ki ya tip hi kata kan pneumonia ki asno ki that kan ni ka jing ring penhiar men sim ting ting pade kin kan roi priru ba ting ting ki kata roi kan ni ka gastric ka ni ka ninong ka ki yo penhiar ka kata no kan ni ka GI tract ki kan ti kata ki ki ni ki sign ba symptom ti ka khambun ada ki brio ki supang kum tu malu mala nei kum ba prapo na ki spa ki brio ki yo ini ki symptom jong omtan kini ki dak kishin ki ba sulong malu mala prapo na ki spa sulong malu mala ti nrei ki ba hadin pa de ki brio arpo na kita pa de 20% mo arpo na ki spa ai ki laban let ki ba khamlong severe kin ki infection mo hamjur ke jingpang ti iwei na ka henrio pa de ki laban symptom jur ki laban nan kame ki ba ken poi ki hospital ti kum tabangin sumar ban mafi ong tan ni kum do ban sumar bangin sumar kemot ngi di ban perkhat ba kan ni ke jingpang ka spread kum no ka spread ling ba kini ni ong ki droplets infection ti den bun ki bri menta ki por ki ong ni tip si doktor kadi ka airborne ni kan ni ti henre do menta nyempat ong ba kadi ki airborne kan ni ong ki droplets kemot ning ba kini ki sembo ba ki bri ki jerho ni ki senria ki ki sembo ti gitu ngin ta kadang ong ki bri ban yang kam jenga iwe ni we la kumno shimitar kum balai phut khanang begitu ki sembo bia ne ki sembo bajrho kidang ki spet kum ba lai phut ye ken kum ta mot kum shimita ti kata kum ta kin ya da ka baki ye yang jenga iwe na iwe mo kata ka social distancing bang yo ta ki ki snong ki thaw bar khot ni i ki briu ki tri bahati yong ki briu ki rang ba snong ki rang ba dong ki penyat ba snong tharu ba ki briu kin dan ni kanika social distancing ti ka wi bade ka ba ngin ya dai le die ka long ba ki briu kin thet ba ya la ki jong ki kiti namar ba long da ki la kum kata kum tu shin gile si ki kum kata ti la shum la bandan ku jang jepang tu ki kum kata ti nak ta ka daw de ban thet ba ki kiti ni bi kiti su le he yo kiti ni wot kan ki de ban thet ba ba ka sabon kumbangi ong kumba arpo hadu sopo second na try ngi la pin iru mene kumno ban thet ba gi ti ti kumtu bala hikai pida i mene ti kibri kin ha ban thet ba gi ti ha ba ki le chabar shapan khana dikila wan pan khana nang tu da bi ki mi chabar ki le thi jing thiet ki wan che yeng ki de ban thet ba li gi ti ba da ba kum ta ki nu ki ba ki ba kham ilong jabo ne gi de ban sat bhai la ki jong ki ti ken kamot kanika hand washing yang badi ban man ka pori ban sat bhai lagi jong kiti te ka wi pade ka de ba hani ba ki jurho am tu ki jurho am de ban jurho ba ki brio mo te den ban di ban tap e ka ni ka sintur ka khot tap ma da ke de tissue la ni da ka rumar te tang ba tissue pha ban brat ba ka jaka ka bala ki covered bins bang ong ki jaka bala bedan ti dustbin ni bala dan bar ka jing tap te nang tap da dan ba de ki la ban de ban jurho kum ni hapo ka kiti kila ban jurho kum ini bentar kum tuen tap no dai ni ben of an elbow yang mo ini ba ni i tembut mo ti kum ni kin ban ya da kum ta ken ba ken khanang ba ni ujung pang unu kujang jing pang unum ya ban sa priang sikiwe
nang ta dia along ka social distance nang ta along ki bakin de ban sat bahagi ti nang ta kum no ban jurho ta kang yong ka cough etiquette mo bat ko be de man deng bahai ki mas kini ki mas mo ki de bun ki dan kini ki mas tang malong na deng nei de ban deng baha ba kan ni ka mas kan chong pa sebab kan di ban tap bahai ni jaka bakan kan chong pa kum ni sebab kan num lat sini dia tinang ta bade mdi ban kata ini jaka mangni nak mat ru man kapor baki weng wi ban weng be na kini ki na sait kan mo di kita ke mas ke mi sinu sabar dan kamban deng ye kemas ba khnang ba kanya da ye ki weiru la da ki kum jurho bat la da na ki weiru ban nam yo ya ka jingpang Namar ba kaniga rukom deng ka maski pun na kijing batay mo na nagipet ni kilat patay kubon ba pero don ki bong ki ba pim da don kam e bandeng ka mas henday tang haba pidan ka jaka ka ba bun briu bat bajan bat piajan ki briu tigi don rukom lala ka rukom batay ken kita kada ki briu ki hap pa hi man sha henday ya ka ba mentahi doktor ni suthu bo ni kunyang jingpang udang long kenrei hadu kata-kata te ka masi ka de ka we ni ka atiar ban yada te mde ban khen sting ken namar nga ka e ki bang yo I watang man ta ka sngiru bala kham relax kan ka yungi I ki ba de jingdi ki dukan ki dang ka mas ni ki dang no hangne te doktor ki penhiar no kum to hangne hat mo hatu kamlong ka man saw ban le kum to katu kamlong ken dan kam ban da ki yu pi di ban weng sundan ya ka tang mom di ban kata itu jaka ban khmat pang pen I mantan te di ban weng no da pi ibla sngu thu ba kan ni ka mas kala sngam kala ji keliang no da ka weekend nang ta ba de ki mas men tamu ngim ong begini ki don kam engin ki disposable mas ki hospital ki ai ki nang tray hendai ki briu pa de ngi don kam penon kam ki mas sebla su hi ru mo men ta bon ki la su hi ki balong washable te ban sat biang man penon kam biang reman kasi penon kam ka mas pen bread no long mo ka lut ksan ti don kam ban penon kam ki mas ki balong ban penon kam biang dak ban de pihak ban sat bah ki ti hadin bela langsung bekas ngem kum tung ya bandeng kum handri le ni prakan ta te langsung bekas ngem le nunu ko pol sung bekas ngem ka sung dan ni lading siring penyiar mesin bekas ngem te keliang no dak wi Jadi nama ba kidang ya keren gigum tayong badak ngem guptuk nang jingpang ukham kenrei syong jaka mas ngem mo kada nama ki ki haptip te kita ki ek baro Malki nong la yung adeng hitang mga marway deng la kadeng turing persat sim dekat lada de COVID-19 ukla bandai kiwe bandai ki nang jingpang ho ibala man rung mo katuka lengba katuka jing ring persat sim kendet ngan syong about the mask ni dan nalor ngi dan kini ki mask ki bangi la ban su hi le ni ki mask ki bangi thiet ni ki dukan le ni ba supply na government ru ni lada phim yo ek ki to ru ni ong phila ban penon kam di rumal jumpi le ni di ki jan ki ba khoj kaliap arsin laisin serta betul ta sa syute le dia kan le phim yo di kini kan katakan sudah ta lada phim yo kan le phila te ka ba phim yo di ki ba phi ki ba thiet ki ba lam pakai kan te Dr. Shilla mentang inya phai biang shakani ka phang ka ba shapang kini ba armet ni sothu ka pro ka sarkar le ka bu ki program ba fer ya ka rukom sumar mo ki o ka ANC check up te hakabakum gani ka por ki ki kendon ki ba kini gilong kami ki ba armet ki ban le namal ni sothu ba kadon gani ka jingtiang man le chi ka sumar te ki ki jing ai jing batai jong feeling ba gani ka program ki ba armet hi namal bingitip ni don sanong kendo ba ki don hasor lang dai ti ki jingli check up barbuar ki sile bi chi doctors le ni chi nurses ka chebe ki somon ban dai rekomani ka por ni sutho ba ki ni tip ru bun ki briu ki tiang palat don mi na yeng ki tiang palat ba yo bet le ni yo ta jingpang ba ki sngo ba tang shot ni jingpang niap no te rekom ba la batai doctor om ba lo ki bun ki ba yo kum ka symptom jong ka jing bayong kli te hadian nang tu ki jam no rei kibat poi hadu ta uput uba ki dah don hospital hadu bala rung tu knyang sedu sekitar ki detang 100% kumba lai 8% dai so dini deban suthu ba kini ki armet ki deban suthu ba kan ni jing kentu jong ka sarkar ba jong ki doctors ki nurses bar khoi ki batri pok health department ki dong armet bekin yai beteng kan dia jing le antenatal check up jing le check up for armet kadiban yai beteng Dela da phimla ban lek bun sen ru ni ong at least pilek si sen lokum no si sen por phi hapo ka lai banai si sen por phi dap san banai si sen por phi dap phla banai si sen pat dalat dap banai sha ban kha at least kita sau sen de man lek
Di hari ta ki sau sin balej la de fim la balej shadu sha sor la ni ki doctors fi julej nang le shwa ha ki nurse ki doctors ki ba hajan jung phi kanang ba phinum du ku to ka jing check up te namar ba ka jing check up ka de balej de tang man pej ba phi yo ki dawai hot don kam bandi ki dawai ru tang ba ka de ru ban yo ban kem la de fi don ni symptom le ni jing shitom iba itu doctor le ni nurse ila ban pha kloi phi shiki doctors ki ba he kan ban pej nama ta daum di ban shu shong khap than ha yeng ba de ro dong kum tan ne de ban lej hi ban li wat jing sha examen jing sumal ha ki doctors ki nurses ki ba hajan e jung phi shwa Nomor ba what happening ga lockdown ru kini ki jaka sumar sim khang ki temo ki don ka pli be but ka ek bangi I what hakish nong ki bangi ngi shong ru kini ki asha ki wan ban rung ba shi ki yeng man kli don em ki ban symptom don em ki ba armet don em ki khulung te ka de tang ji yes nok ti mo doctor te munta doctor di cruise ngok ban phai bia shaphi teพี่ดอนฮักกันนี่ก็จริงมาเลสิงีละบันองฮีก็ลงกัทมาฮีที่กี่กี่ developments กี่ประมาณกัสงีกี่ขบวนกี่ประมาณกัสงีกี่บางงีโยดอนกี่บริวกินเป็ดไปอีกขบวนละดอนเอ็มก็ดอกกระดาไวละดอนเอ็มก็วัคซีนละดอนเอ็มก็ตาบัญญาดาฮันเรกัดบางปัดดอนกี่ตากี่บางงิมละบางงีละบัญชนียก็ไอ้ด็อกเตอร์ก็บอกพี่กว่าบันองยี่กี่ปัจบะคำตำกันนี่ก็จึงตาทันก็จึงเฉพทิ้งที่ปัจบะนักก็จึงดอนจงนี่เพียงจึงปังโอ้ยฮัดดูมันตานี่งิมปัดดอนโมกี่ดาวที่กินดาวรักกับตัวกินน้องปังเฉพาะ hospital นี่ชิตรีดอีกกี่อง symptomatic กันชิเรียนกี่ปังเช็ดนี่ไอกี่ดาวเช็ดแต่กี่ลองจรหัวนี่ไอกี่ดาวจรหัวกี่ดับเสด็จนี่ไอกี่ดาวกี่บาดอนคำมากินหลักมันริงเป็นยานมันเสียมdan kam man bu ki ventilators la da kila don kam komta ti dai ban oh hado man don hiu da wai uba nai kan ga treatment 4 don ki ri jong perthai la bun ki claim dan ngi la yo kan ga vaccine dan dai kita baru kan nang ya ling ba ka test mo WHO kam 4 pelaj ki nang don ka test ti komta ngidang yele kan ti ka ri India ru to ki bun ki la ong man kan ni dang shen ngidang I hakikot ki haki news mo ba ki ri America ru ki ong I to hydroxychloroquine mo ki na po India ban supply stay ti ngi don ki to ki dawai e po jongi hani po ka state jongi ngi don ban ai ki to ti wala kata pa dengim la mangin ong makalong kada adi ka kyo te ban la ban pinjam be dun dawai makalang dong bay on trial kan makari ba thamai to mo ti ri tang bangin yada Banyada ti day tang kitoy bang laong man eh to social distancing kuto ka cough etiquette pakum no ban le bha ban mo ban dang bingi jor e ban thet bhai ki ban wear mask ban phong mask bet banyada bet bat ba ki no ki khubor nei ki ba mentamu ki brio ki ai ling ba ki khubor ki bom tikna te ling ba ka news ki ngamot ka news mot ling ba ki ni mo ki social media ai ngimbon teng yo ki ni belong fake news ni ki false news mo imde ki bangin pen spread kini ki to ki news di ban yo ka di ban tip ti kena swa ka bha bangin num forward klumate teng mas yo ka news la forward ki kwe ki brio ki long panic ki bon ha ki brio mo ki phone ngi po office ru ki don ki brio ki ba sha kren ben sha nyo ben nang ta ki sha be ngi shnong ki tha jong ki ru namar kini ki kenja fake news kini ki bagi yo kan ki long ki shap tiang plat ki brio mo te ki brio nang ila perkhat ki ong no ka bon ha kani ka stigma ngi osomong ong kata ka stigma bagi nyo ben ki we kan ten ringan ngana la ngi phone ki brio mo ki ong ne shnong jing dan ti ki brio ki sha be tam ta ten la phone ngi la kali bha ya wa jing tip ha mde ya bagi brio ki ko aban stigmatize ki to ki brio ki ha to ka shnong ki ba under quarantine ne ki brio ki bagi suba bagi pang ten ri din mar bagi shap tiang kan ring ni ka fear ten mar bagi shap tiang ti ki long ko maki ki ong ki nai shong lang bat ngiang ni bagi tiang plat kan rem de big stigmatize ting da perhat bale bale bagi tiang kam ni brio de ba kim tip ha kan ki jing shisha kan tena ta ka daw ki ki khubor ki ba bakala ki ba yalam bakala ki brio ba bangi nem pen sapriang ba bangi ni i shwa kum tu mo kli ba jing tip e ba ti bat ba kanu ka bagi don ki jing artatien ki doubts ki ke ti plaban pun ki doctor ne ki hagi PHC ki CHC ni ki asha ro ki shnong ki don ki asha mentan confident ong spang ki asha ki don ki asha ki ni ki frontline workers ngi ha I we pui shnong kondong ti ki don ti ki tu ki long ki sha ki bayrap ha na ka bantaka ban ai ki jing tip ki ba kham bnya ba kham biang ke ki bri Did la shko ong shpang tai jingi ai dawai run dai
Namar ba ni iba bun pa menta namar ba ki bun kita ki nong sapriang ki ki news le ni ki kubar ki bam day ti ki brio jingi le se ki sedang mandi dawai kulmar hi dal de ti ti kham tami ki armet le ngi kwa ba ban husiar pi ba laj not tangi tu ki iron folic acid bingi shi phadi hapor ba armet ye ki ban do sau banai sha do dadap kha lai banai laj no ki to ki doctor ju pi kin tho ki doctor ki ye ki dawai yu pi don kam mandi kum ki dawai le pi don jing pang shini le ni jing pang QBP le ni ke thyroid problem hapor ba armet laj no ki to bi ki la tho ki doctor what ju di dawai daladi benong dak paring yang self medication kata kalong bama bha namar kata ke dawai phidi kulmar dan ni ki phila bandi kulmar kila ban kata iklum jumpi pada jing ko jing kha jung phiru ta daw habing kan chang ki dawai ngas kwa ban chu ad ita khndet kan banum di dawai kulmar Namar ba kumba phila batai doktor kini ki dak kishin mo kade kade jing shit ke jing jurho te namar ngisgo ba ya kade jing shit ba ke jurho te ngisgo ba ngilong ba bandi dawai hi ngila shim bi paracetamol la ning ashim ko no ko dawai jurho ngila ya di la ka di te hande ka bakum kade ka pol ase doktor nga thrai ka jing advice kade bom dei mo bandi kam di ban chudi lumar ke te kumtai ka long namar ba kini ki PHC ki CHC bar khoi ki plie te mo ti ki let ken ban consult mo ti ngila ban kila ban let ki doctor ki ban PHC ki CHC ba la bobon man ta ki clinic ki khang mo ki private clinic ti henry ki dan ki asha ki NM ki snong jong ki ti tak ki kan kham ha ke kadon sakawir bagi on ke teleconferencing bangila ban phone si ki doctor la ni ngila ban kli jeng mot te over the phone la ni over ke tu ke teleconferencing ru ban kli ba ispang ke jeng kwa penshai kan anything ispang ke jeng di dawai ni jeng shitom la ni nong no namar kham tam ki ba armet li la da ngim ni kensting mangi so mangi long like kum ki ba armet ni di kulmar gi dawai na ta ngim di testai ki bangi de bendi te kai lam cha jeng shitom pa de kan ya la de gi ta daw ke jing pikir ha ta kaliang kalong bodon kambah kam tamah kan ni kapor bagi beri ke pen sapriang ba ki jing di ki ba kumni kum taiban pen yada la ni pen jam kum lu dawai namar kini ki home remedies lu mo kita ki jing di iba ya pen kre hi hayeng doktor ki bon magi jing batai chang kita tengam tip gitu hado kilong ki balong mandi ne ki bomlong mandi ne hatu ki pen mensaw ne ngam tip doktor sila kham tam gi ba armet long kum no thai ai sha ki tu bagi accepting go bangan ang do mene ki bala thoi di doctors ye le banum di ka bangi ni kentu bandi baru bor ka de tang ko le ni kan jabas ai jing di bas ai man ka lai sau kan tali fila bandi kham tam le kum ni ka por ba lam kriat lang phim tip su ba de ba kriat than ne ka de ba khyang jing pang udon ha por rendang ne kum ta kan ro umlo ba mulum malan det hai rendang nang tap de di sai di ka jing di ko ba sai kluit tum to am frequently khambun sen ha ka sisngi kata kan nyerap kan reban shuli di dawai kulmar kum tu te ngim de kan ban bot ya kata kate to kuble shibun doktor te haswa bangin yo banya teng biang ya kani gajing ya keren jungi bagi doktor ni ya phajo kindiat chi ni gajing pen mana namar ba kibun hamon ki ai ki When you are nearing the time of delivery, if you are a suspect or you are a positive case of COVID-19, you should remember that you should call the doctor, because at this time, before you go on for the delivery, you need to get yourself tested. So it's very important that you call the doctor so that the doctor can advise you on what you need to do, when to get tested, and so that this will help to prevent the infection to others. In this way, you will be protecting yourself, you'll be protecting the health providers, and you will be you will be contribute to prevention of the spread of the infection into the society. When it is time for you to deliver, you start your labor pain hour. When it is time, it is due, your due date has come, you need to get yourself admitted to the hospital. And on this aspect, I would request, or I
I would want to impress on you that you should reveal the information whether you are a suspect or you are a positive case. You should reveal to your health provider or to the hospital which you are attended. In this way, proper care or whatever necessary care, whatever precautions need to be taken can be taken in order to protect you, to protect your baby, to protect the health provider, as well as, most importantly, to prevent the spread of the disease in the community. You should remember, like after you have given birth, you can easily breastfeed the baby. Only thing, you should take precautions like wear a face mask, wash your hands, and the part where the baby you will be feeding the baby, you wash with soap and water, and you can breastfeed in that way. Or alternatively, you can express your breast milk into a clean bowl and feed the baby with a clean spoon. Another important thing I want to stress here is that you restrict the visitors. No visitors, do not allow any visitors to visit you or your newborn. Even after you go home, this has to be strictly followed in order to minimize the risk of yourself or your baby getting infected. So, stay home, stay safe. Ito mentangin niya payang siya ke studio. Te mentang aku aban payang siya i Dr. D. Cruz. Habang niya keren mentang Dr. siya pang kanika jingpang mo COVID-19 bat kumno kan kikintay kiba armed man niya da nakaban yokem ni unik niyang jingpang. But nakapur siya kapolang ba kanika kendra ki junging ni juya keren siya pang ki program pa per kiba ka sarkar ka pentri kam na kabenta ka jing mentoy ka jing yo mentoy kiba armed. Tengam tip hakabakum kanika por kanika jingdon jung COVID-19 kini ki program kidang trekam ne em ne ki trekam da kumway pat lani hakanu karu kompila ban penchay kini doktor. Hoy. Ka sarkar mo kadon kini ki program ang banta kini ki parmen. Kadon ka program ni sit ong ka PMSME. Pradhan Mantri Sarukchit Matriya Arugya. Ka kham jinjar begini pronounce mo baka diktin Hindi dan dengan kata program ka ba ki ajeng sumarkan pangai kilong kemi ki armet yakini kilong kemi ki armet kita ki ban apa ya taka kenya gi mong ka baning kong ka trimester ong hapo lai banai nang ta ka trimester ka ba ani ong na du sau banai don lu banai nang ta ba de ka third trimester na du nyau hadu khandai do ban kha tin nang kata ka second ba ka third trimester bot bila dang Hapdeng ka ini kisi wan seki hospital. Hagan ni kesingi ki pet de ki doktor kan. Ti ki long kemi ki armet ki wan kita ki ba dan haka second baka third trimester. Ti kan ni ke program kisi penlong man no benai haka khandai terik jong man no benai. Ti pet de doktor ti check ba la da ki di ban yo e bar khot ki test ki blood test nang ta kisi pha ki belong dan kamban pak kan ni ke scanning mung si ultrasound ki le ultrasound yo dan kunu jing pair ni ke jing thut hai khulung ne ka kom shong khulung ne kom ta ki pet ken kinu ki jing ki bala ban dan kanu ke jing pair ka jing long jing khulung po po jing ka kemi ti kan ni ka ki sit pet man la ka si sien chi bnai ha ka khandai trik i pet di doktor ha ka PHC la ni ha CHC la ni ki district hospital kata ka de ko ni ki program ti ya kita ki test ki scanning ki bar khot nei bat ki dawa i ba ai kalong yo ai ken nong free of cost dan kamban siu ai kita kilong kami wat ka scanning iro ne ki yo bedban ban lai ai tela de kim dan mo kim dan scanning ha ka facility ka PCA ki patch ki bar refer tang ba ki patch ki government hospital ko Ganesh Das ai dat ki pen le ba ken free of cost ken te nang ta pa de ki screen hang tu ki ni ken mo ki dan ba QBP ne ki ba dan ki at ki kejat ne ki ba dan diabetes hang tu la ban screen ki ne ki screen ki o ki ni ki de ki high risk group jangka pregnancy tikla ban tip begini pada ter gitu ki ENM pada ki bot di ni ki kan ndi tambala wan check up ta si sen jimnai ki ENM bat ki asha ki ban ha ka tu ka jaka tu ka snong jongki ki haban bot di ni ki man kapor tiki haban ai report pa ji doktor cha PHC tiki dong ki da bot renti bha kan ka rukom ban pet kinu kini kilong kemi ki ba la ban kha normal kinu pada ki bala ban dan ha high risk pregnancy kata ka di kawai pada ki dan kata ka ni angka VHND Village Health Nutrition Day kata hang si kan mang yang light ligi ki A light ligi A ka asya ka aganwadi
but ke ANM kita langut kita ki sit down katakan village health and sanitation dia di kita ki sit penlong kini ki aganwadi center lah ni community center kata kalau sisian cipnai ta mamju da bu kan nung singi banlong lihat sih hakui kesnong kala banlong ka mandi hakui singi kala hakui kesnong kala banlong ka dius dia tang habaro ka kesnong ka sit down kani ka VHND dia bagi pet ki dong kemi ki armet nang ta ki pet du ki kena ki kelung kan ki papok san stem ko tu di kani ka asya pa dia ini kong asya mu di dan kam ha kisnong iman kisnong kendong dan ini kong asya ti ini asya ili ipet bahan nan du gini kilong kemi ki armet naman ta ki we jingpang ta ka malaria nam ta ka leprosy nam ta bon ki jingpang ide we na ki ba ai ka jing sumar si kinong kendong but isim kerteng le kan ka line list nam ta nu covid-19 mo ki menu bawan phai snong menu ba dan quarantine ki ai gi bedan kam ki jingbam ban ai ki siapa yang asem ilia lut ni kong asya tenang tak kadau don kam ha bagi snong ki snong ki thau ki brio snong thau ken ya trelang ba kong asya long very important mo tenang tak kadau teng pada snosi ti ban ong ba teng i ken ki kot kubor teng i niyo jing tip ru bagi don ki snong ki nyong ben fing ni ba plik asya ki ong pi ban ra jing pang pan village tu rem dei ki 3 months ngobha ban ra ka jing ko jing khia snong tau ti ka jing ker pa jong ka long ki snong ki thau ba ro khoi nong snong ba kin ya tre lang ki kong asya non ka jing yu pia thu e ki ladam don dawai ru mo doktor hapo bat kin tu ki ba armet ki thu e ki kong asya ki pensim na po PHC ki wan ra na ki tu ba hapo lai benai ki wan ra ki iron folic acid ki yondi na du sabunai seneng pade ki iron batu calcium kita ru ki di pun ra ki kong asya sedu sya ayu sedu sya ki yeng jong ki tilang tap de la dadi baki dadi ban su kha ban ni igum turu kilet yalam kain segi jaga kha te menta te badon kan ni ka lockdown le si teng ki la ban nom la ban yalam henrei pade am dei tang baki su ye pade kam tu ki yin ong ki make arrangement mo ki pen phone pen biang hoi ki phone lupa sini support hospital sini kin let ki pen yok ka kali bikin let kumno bikin poisa tu nang ta pada ki follow up dan ki hilung pada bala dap kha yeng ken ki dan ki ba kha yeng mo ti ya kita ru kini ki asya ki let pet ki ki hilung ki ba la kha ki le home visit ken ten rei ngam ong ken ba ki de ban kha yeng ni kwa ken ka ba den kam ban kha menta government ka kwa yengi bangin ong baik bagi beliau baru khoi kiran kha ha ki institution kan institutional delivery ban lat ni ki mo ki jing ma jim sangam jutip te ing dapat i kuman kha bet tema hapdeng ma kedang kha mo kala ban bleed ne la ban mi kidu ngim jutip lepati ka kha ka pun kena ta kada ni encourage ki beliau bakin man kha ha ki institution ti kidan ki sub center lapan kha khun kidan ki health and wellness center lapan kha khun menta kita ke jakaru tela dadi ba ilong hang tu ki pha no ekisha ki refer no ki PHC na ki referral center mo ti kita ki bagi ai na pok government kan ni sotu kata mot kini ki ya bet what happening jong ka jingdon jong covid-19 ba ka jingdon jong ki lockdown te ka ya bet but kini ki asya ko ba pila batai ki gino yarap ki bahajan tam mo ya kham tam mi ki long kemi ha ka bakum kini ka por te Dr. Shillangan Phabiang Shaphi ngi sotu ba ki kalong kemi ka ba armet ka de la ong ka high risk mo ha bakum kini ka por kala ban yo akano ka por la ban yo kem yo ni yang jipang bat kalong ka ba mahadu kata-kata tenalor kilong kumi ngakwa ipi ba pen ban artat sa manude ki balong high risk lani ki ba kloy ban kem yuni na jipang hoi ngi ong kita ginong armet du ki don kata ka risk bi ki la ban yo andre ka risk factor ni kalong kumju kumbat ki general population ki we ru kumba ki we ki kloy ban yo ki nong armet du ki la ban yo that same risk factor ka don nei then rei kaba sakawi bingiri ban kamaru yiki ba doni ki jing shitam lagi ba armet ne ki bam armet ru ki bala kham rangba brio kham tam ling ong yiki bam de ba armet pat kum ki bala kham he karta ru potion neng ru san shaneng ki ong ba ki tu ki kham kuloi ban kem yu new o virus nang ta ki kham yo ru ka jing shitam ba kham jur de tam ki yo ki kham shitam poi shudu kitar ne ba long ki poi shudu ba jinjar ban ring mit sim hab yalam hospital kun kita dan lor kita kini ki nong armet ki nong ki brio ki bam armet ba kita ki elderly la ni ki bala kham he rata ki brio ki badan
halor ke jing long jongki kumta kidon se jing pang diabetes kidon se jing pang bakiu ka blood pressure leni kidon jing pang jong liver leni jing pang jong ki khlai leni ki jing pang jong ki tor kum ke asma leni bayai rong don sahiau leni kum ki ba labon mentangi tip hibon ki ba don ba jing pang HIV ru keni ke pendunai ke to bormet bakin yelek persya am ikin nu knyang jing pang kum kini ki bo ki bri at higher risk leni ki kham kloi ban kem yu ja jing pang bat ban yo ke jing pang ba kham jur ndai kipat ba ki babon ki badan hi hapdeng gamet ka bakot bakya ndai lut barok ban suya syap tiang than ndai namar bangi i ba kelapan kulmar jingmut ji perkhat te kani jing syap tiang hadu ba jaka ba kan syumi kendon ban ya daru ben ban kile ki ba wan lam ban jing ma ba ka jing sosi ti doktor selang aku ban keli biang phi chapang kani ka jing kha kom ba i doktor ila ong ba don kam ya ka institutional delivery Tehning so tu abang niyo kubo na sineng sharum ki ba armet ki syap tiang hadu kata ban let hospital ki sup tiang man khai ti khulung syap tiang ita pila ban batay kendian kendit ke kwa ban namal ba hai ni hakani ka por hi baka wan kani jing tiang palat yuniu knyang covid khat khandai kadir ko lat bingin so thu ba ka jing kha khon nim dan kam hi ban dali hitang hang ta hospital ban kha namal ban li filej haki kumi ang doktor li haki asha li haki nurse ki badan hapo ki sub center ki wellness clinic ki PHC ki CHC ki badan keleng shiki shinong ki thau jungi ru filej shiki to ki bala ban pen kha ki la ki bamla li ki don ke jing per ki pidon ka high risk problem pun kita ba pila ju syak put teng dan if you don't high BP ba pikiring lani pidon asnam pi at ki jat pidon kui ki jat jing shitam ki nalor ke jing armet tikito hi kin refer pada syagi jaka ki ba fidi ban lek ringi kentu bet nyai kentu bet ba tang mal badan uni knyang covid khat kandai mde ba phin tiang shu ban likha shaki hospital mde ti ki hospital ba ki PHC ki CHC ki wada ki sub center kat shabe ki don ki kong nurse ba ki kong ba ki doctors ki ba ya ban kha khon bat ki ba la ban ki rat bi phi so ba ban le chata mde ban persang ban kha he te ha ka bay day bat ka jing subu mentah haki kumki jakan nong kendong dasi ka yeng bat ka jakam ne kha khampaji ti kani ka let ka wan ngtip ha kum ka lockdown mentah te teng ki kali private room sha ban ya te don doctor ki arrangement ki ba pen poi ye kini kin thai ba armet shiki jakam dai ban kha na thai lada ka dan hukum kata nei wat ki hapo kini ki police stations ru lani ki administrative cells ki badon hakki keleng ki jakaru ki ai bi gitu ki paste bi la ban le what ka 108 ki la ban namar ba kan kham long save bi kin le de ki ambulances namar bla de jaba kha lanti unom no lis ki don ki tar hin to po ka ambulance to te ko bli shibon te Dr. Recluse ko eng ko man kali fi limba ka diga program dang shan nung idang yakren don iwe doctor iba ongba ka don kani ka jing nong daktin pare ki dong la neglect no ikini ki bai don ki bai pe ki stom te la concentrate be no tang yu ne COVID-19 but hapdeng kini ki jing yo ju ki ji stom mi e teng mla man pen poi ki se ka sumar ka badai biang ngam tip hi don ha ka IC jong ni COVID tip ka don em kata ka jing khmi pat ba kan don ka balance kan ban pe ye ki bai pat ki badon da ki bai pat ki jing stom bakin yo ji arab ha bakum gani ka por ho ye kata kajing shisha ka long shisha kajing shisha mo dan shisha kan kibri ki experience ye kata balong ka la thut ba ndi tang ka kot khia ka let ka wan bar khoj mo ngi la thut lun tin re na ka liang jong ka department ka health department ngi le stam ba bar khoj ki program kibri ki badan ba ka jing pang ki prepare kin yo kan ban yo e ka jing sumar ki bade ye kini ki emergency mo ki jing pang ki ban di ban ai no jing pang wut mo man ai treatment wut nei ki di ban yo kan ndi ban bakin du kan kita ti ki program so ngidan program prepare ko mengasih pe ikala persi ti masun sedang gani ngila le namo naka program lepresi bangin pe bakin pang lepresi kim dei ban du dawai ngila bu lepa lai banai stock bat ki ti bagi di bandan ti nang ta kaniga NVDCP du malaria ng ikila trish tam bagi dan no ki increase case manta ki dan cakar niat hende kila let wut gitu ki staff ki badai jongka malaria ban let le kini ki
di spray kila lek poi ki test kit agent ki bakin test yo ki dega jingpang malaria ni kani tai mo tikil ai tin rei kini ki asha bang ong mongan ban biang kan jintrai ki asha kini ki de kim trai be tang nang manta ka wei ki deng multitasking te ki le ba ro khai dan kini ki bre ki le manta ki le ki nong mo ni ai training ki bakin ni bakin ong manta ka singa le pet yo covid la sha nga le pet ka pregnancy la si singa le pet ya ka la presim de kam ta ka si bakin le ha ka to ka yeng ki lisnan dan ne mi bre balong kam ta mapang nam ta ka tb dan bajur ho to gila ken kin mo ka pet bapang jur ho mentala at palat ya ka atayo bapang nang tai pet dan em ki basit ba sukriat kum tu yo ka dei ka malaria kila le atar ha jo ka puar ken tenang tu pade ki sa refer ki ken ki ENM pade ki refer sepo ki bisa PHC tian na po PHC ni dan kini ki case ki belong emergency badan kamban refer ki ni ki referral hospital ki la make arrangement ken ban yo tingi pet sitam hi ba beriu kinum do ikini ki balong ki badan kamban ai no treatment what kan te babun ki private hospital doang ni ki rap lang kan ya kata kan babun ki ni ki we hospital ki shim di ni ki kes wala da kasibal hospital mentala bun kadan no kan ni ka sumar ki covid rei ndai barok khatang ka covid kan ga ni do bakin pet ki me do ki jingpang ti ki PHC ki CHC barok khat ki function lot bakin tray bakin ajing ra ki beriu wat la kamlong kan kumba kalong normal ya kata ti ni i jing sisang en numlet mo kata den rengi persang kat bala ba ki beri ki di ban yo ba i ka jing supmar ha ba ki di hok ban yo ka balong emergency ki di ban yo nak mentai ke Shpang aku ab cuban ka we ni shpang ni ka jing kha kun ki beri hop ki hospital leni hop ki sub center keleng ka chiba ki le yu ni de ban kemau ban dala dep kha ban dala dep kha bun sin ki she phone ban ke li long ni man ai bun ni khon nei kani ngi de ban pingin ban su tho ya bar khai ni ba kani ke jing don unu khanyang covid khat khandai kam khang ya kata ta jumut ngi de ban encourage learning de ban slor ye ki long kami ki de be ban ai bun ki khon ki badam dang dep kha tang ba la de ja ba ki jur ho ki sin ria la ni ki long kum no katok jing panan kam jung ki bandeng mas wat haying ru nang ta ban saj bhai ki kiti shop kin ktai khulung shop kin saj bhai ka met la jong kin le khoi you know kita bar khoi kin yarap ba penia dai khulung ban bit ka jingpang nei kimi namar hadu menta kam padon ka study ban ong ba kala bandai lang ba ka dut na ka bun jong ka kemi lang ni lang ba ka linti kha jong ka kemi namata daw ngi haban ban bet ba ki long kemi dala dep kha khon ru ki dei bet ban ai bunyi ki khon nan ta ko ba ngakwa ban sakwe ru kedai hapor ba armet pat hapor ba dala dep kha khon ru yikitu gi badi ban ai TT injection ki dei bet ban ai mde ban ong ba don u covid khnyang covid nim long ban ai TT injection ni long ban ai ru TT injection ru te kini ki jing penshai phi yo lang ba ki doctor hak ne ka jan mit bat te kumta kan khamira ban penshai ki jing mut khat bat ban lat ni ki jing ki khubor ki ba bakla mo ki khubor hamsaya la ni ki khubor ki fake news mo la ni ki kuma phila ya ong nam doctor ba ki WhatsApp ba ki mo ka social media shibun ke jing batai kul mar ju ki brio bat ni lam ka khubor kul mar lai ka bom dai ka spread kloi ba ka saphyang kloi ba ban dei ka ba kham kong san hi ka long ban wat na ka thamei ka ba la ban ai ka khubor ka ba shisha te Dr. Di Cruz ka wei kwa ban klina phi ban kham ban ai ka jing amen siam mi ki pat ba ka long ba ki babun ki ba ong ba baleng balay bang kham yo sngo ya ki ba ya ka jing yap ban ya ki ba ko ki kham highlight dia ka jing yap tani la yap kata hajar la yap kata mo kata ka spike ki ong mo ti handai kim ai pat kim da mention thani ki bala yo nyang covid bat ki bala yo ko khnang ba ki we ki bri ki yo man siam ken klap pen chai doctor ken de kata hoi ti long ya kata ni long ka ni ai ken ka nungut ki beriu ki yo pang mo ti ndai ngai po ki ai ka nungut pade ki la yo ko recovery rate ru menta pet po India po news mene ki dang ai 30 plus 30 point something ka recovery rate ti seki bedang dan pade ki namarkan ni ka spike kanang kiu nei ti ban ong bet kata persen kata singi ki di ban ko no because kini kadang long kajing pang batamangim pada tip
ya te ba kasong ru kan ni ke immunity ke bor jong beri te banyak lihat kiran kibri ki keluar ban jam dai dan ngila tes hadian kat tu kat ni ari kini kibri ki lalong negatif kiran ke kibri ngila tes kita long positif te ka kami ke bangin ong ba kiran ke jingpang ong to mentah hadian ngila ai antibiotic sad after 5 days ngila expect waktu beri jam no mo den sanski dan jam ngila perkhat kelaban din no komwe riu ni pada mentah ngimpan laban ong namar ba Pak don dawai plus budang long temai tu mo tingi ngidang long ngimpat la ke ban ong ba hadin kat atas ni ngimni bendon shu dan dengi supet na ki study ngi ken ba kumta ken ba after 14 days kum tu kemat kan ka incubation period ngi ong na dok ka ba sini bading kong borung kunyang jengpang hadu bana ai ki sign and symptom hapo khat sau sing la di ban mi ki sign symptoms ken ti kata ka daw ngi ki ihi ba ki news hot kambun ba fikum ba fi ong ki pen i kira kata ki beri ki ong ni pe kat tangut ki beri ki la ya kata beri ki la yok pang tin dai ki recovery kalong kumta apa India kalong kumba 30% tinggi yang ni kumta ngin sa sang kinat li ki case tinggi kermen ba SC kanum yo shu mo ya kermen kumta ke te kata kajing I mean siam la ni kajing pentip si kibri ya ka recovery la ni kajing yo kya kam day pat man pelong kibri ban kensting mo doktor namar kata ru ron sa kawai pat kajing ma ba kibri yo ne yu la yo to punya jing pangi barang samlangi barang klan ne kidon ki case wat ki barang samlar ki yo bat ki do no kajing im kajing kiru te kum ta kam ngidang don ha kata ka jelli ka ba ngim pat tip ayu ban le ne ngide ban ngidang ya score kini ki research barang pelong nakapor sa kapor kidang research ki scientist but ban wat ya kini kijing pentip kiba yo leng ba ki experts na mo leng ki doctor kum ibagi juwan leng ba ka program ka jungi ha ka kendra te menta sya bangin pinkut tat ikan ka program ngan sedang suni Dr. Shila ki ai ka khubor ka ba pidon ban ai shi ki pat ba kan ngan kentu ya baro ban bot bahai ki jing tha jong ka tanat jong ka jing kya jong ka soka jongi bar ka ai ki jing yathu pinle kumno pinle mno ki rukom long ka imlang sa lang bakan long ka ba khut ken kini ki kendon ki bangi lak batai ki tu ki social distancing leni ke jing jangai para beriu nang ta habaki ong lockdown shisha nang ta stay at home is the safest place shong hayeng namar ka dia ke jaka ka ba ban pen yada bondo ye phi de de ba phi la ban shong hayeng de le de phi mi shabar de ki tu ki jing banan kami ki mas ka jing sat kti bor ko malak batai nang ta ba de bad ka ketukur kum jerho penum shu jerho pathar keleng ban siet ki beriu nang ta ban pun khoj jaka phi shong kini bor khoi ki de ki kendon ki ba maso ba ni bor khoi la de nge trei teli lang hi bat ki nong armet ki nong ki bala he ki bala arang ba bat ki beriu pat baru nge teli lang kum ni ngathrai ni la hi ban job ikani ka jing pang kani ka jala jungi ti Dr. Di Cruz ka khubor ba kwa ban ong malong ba pedeng long ka thama mo menta bengele pedeng kini kunyang jepang ni kunyang jepang berit bang ong mene ngimi i begen pet ki khamat jungi ngimi i kendeng ngi spet tang ki ba ngi ibo isirkai itriam ki bre ba ki pet ki news mo ya pedeng kani ka thama nginum bu kan ka mensi bangene shun ngi mensi bangene sniu iwe ken ngi di ban sngulam mi ki tu ki brio ki ba yo kan ki jingpang wat nyu ben ki mendai ba ki le khnang ba ki yo ka jingpang manu nang ngila ban yo ta ka jingpang tingi di ban sngulam ha ba ki brio ki yo kan ki jingpang ka ba ar padeng akwa ban bangi di bangin buram mi ki tu ki brio ki badan ha kini ki quarantine yong ki dawan phai na bar ki ha ban shong mo ha ye khat sausi quarantine hadin ka tu ban do khat san do aprasi ka do ka self reporting ka na mi thu hi ti ki tu ki brio ban home quarantine buram mi ki de ki brio ki kimdai ki brio bas ni ki de ki brio ki ba dan ka jingkit khli na ta ka da ki dan poka home quarantine kem kwa ban spread ki jing pang ski bai tingi din buram mi ki ngim de ban stigmatize ki ban nyo ben ki ban tieng ki mo di ma ki la shong khop ang to po ye ning so lem ki ki ti nang ta pa de skoi pa de na kwa bangin naman ta ki doctor ki nurse ki ward boy ki ward girl pinong tre jong ko ki khia ki pulit mo police tu berap bahang di frontline workers tingin buram nginyo korki ki dan haka duty nam ta jonga ta jongi baru khaj mo de ki yong hang tu frontline
banyak lihat teman nama tak ni ti teng pi kadang kajing sung sip ngai os ngau ruam ba kiton kinas kin dalit phai chasnong yaki syak yo kini giwan ra corona tin dei kidon ha ka duty ban sumar ki wei mo ti ra giwan phai chasnong ni de ban pedang ki ki lor ka taru na kaliang ka ko khiang ila bu ki menta wei bi ki dep nang tu ka duty kim le chasnong ki le ki hotel apen biang ki syong hang tu han ra kut tu ka quarantine time ki sayo ban phai chalai yeng lapen biang nang la le phang lapen biang ken yanang ta ka daw buram kini kita ginas ki doktor bat kita ki frontline workers berok hoi mo ti bat ba ku bela doktor silang ini buat renti kini itu kijing betha jong sorkan ko ikapor namar ka jingpang bat mai mi ong biang kita kijing kela ki don tu si por na banong kata sngi hadian gila ban change mo ngim tip ti nak ta kadaw yang gimi ki nung ki jing betha na ka sorkan so bhabanya buat renti Te kubli shibo ni fi bro arngo di Dr. Di Cruz bai Dr. Shilla nak benta kan ka por ka jong pi ka piwan lang ka studio ka jong iban pensyai biang sashi sien lengba kan ka rensan yagi pat ba syapang uni ukunyang jingpang u badang sare ka perthai barok ko wei kan ka por ka benta uni ukunyang jingpang COVID-19 hendengi sungthu bakat banang yai ka sngi nginang yo ka jingtip syapang jong umo bat nginang yo ki jing pensyai nginang yo kita ki research ki bathamai ka bakilap bat ki doktor ru ki lum jingtip ki bathamai kumno banle banyele ya persya ya uni kunyang jingpang handai tang kita ki frontliners lani tang ki doktor tang ki nurse tang kita ki scientist kimla banle handai ka don kam ya ka jing snok ti lang jong ki pat ba tingi ihi ba ka ne ka jingkermen ya ka perthai ba ka jingkermen ngines dang tang ka state la jong ka jingkermen ba ka state ka jongi kan lat na uni kunyang jingpang ru ka dei ka jing ya trailang kajingnya trelang jong ki baro ki bentah ka imlang ka salang sedang nadu na yeng hadu ka kisnong ki thau ki dong ki sengnyam ter knang bangin la banya kit khli lang ba ngin lat na kajing yo uni khunyang jing pang bat bangin don ye ki nong song snong ki bakot bakhya ti sa sisien ngapen pau kajing khublei ki doktor jongi ki badan bat ngi baro angon bat nga ai khublei ya baro ki parlok ki bapet ya ka ni ka program bat nget scam pi yo ya kajing mentoi titan hadu bangin de syam biang sa sisien pat ha ka program health essentials ni ai khublei phi baro